Ka khmat phi. Ka hima la ka khmat phi ni, ka kmie khmat. Ka mai. Ka mei khmat, ka mai. Khmat. Kumno? Ba la sah teng ha per khmat. Mamlim. Mamlim, ni resort ni ka Mamlim. Khana bha phi. Ha, ha. Oh, Mamlim ka hima ka tam hari ka tiga dia. A few moments later. Oh, rite sa tu sir la palang. Te sa tu sir la palang ni. Oh, ke ba le tu sir la palang. Sir la palang. Ba la bu. Chna te. Nani se ute de u la rithor se te. La rithor. Ong, wan sini ban bam jong ïa ka thang de se. Sngam de sngam hi. Sngam de sngam tak ba wai sna te hi. Mar ïoh la chu ma ka khmat loi ba kwah le wan phai ste cha rithor ïa ka mar ïoh la hai. Phang cha sep ngi phai u. Poi cha te. Te te poi. Ke da kham su kham bun ka dor te ïoh se bla ba chani ba chte ra. Jrong gas kutu. Hai mat chana. Mano. Ega ka jong ka ha ïa te lo pa jing. Jirang te. Jong ka jirang. Chwa ba long festival tu. Chne, chne ki. Chne ki. Ka mut ni u phlang mut la no ïoh ki. Lam ki se la te la jirang hi. La jirang hi ba. Ba la jirang, la jirang ni la am la nonglang la ngam ni. La ngam. La ngam. Ni man nonglang. La ngam ni. Kam chani pi ang tung ïing jirang te suna. Oh, biasa tu tak ïing. Ini saya pakai rial. Lima sobar kan ni? Sobar. Lima sobar. Ni jong juar ma. Kani ai ka jirang. Kani ma yang kira jong jirang ni. Jirang eh. Ya kan. Ni hima nongkhlaw ni. Ni hima nongkhlaw. Nongkhlaw ha. Ni saya ite. Jong jirang. Jong jirang. Ni hima jirang ni. Hima jirang. Ni ka hima nongkhlaw tang ba hani de. Kan tala gitu. Kan tala lagi, kan tala lagi. Kan tala lagi, nongkhlaw ya, mantap ya. Ni de jong jirang, alat ni. Jadi ni Oh, hima jirang. Ini seman jirang. Ni saya hima jirang. Oh, cak jong lah kita. Kan tala lagi barang tah ni benda tu ya belum. Ini seperti mentah ini je. Misal nak rungu te, tunda kan tala mentah cak. Uish. Abu lo cik. Bas. Ada. Hima jirang. Jirang, hima jirang. Ni hima nongkhlaw. Hima jirang mo. Hima jirang. Chapoh te kitu kitiar kita bu itu. Ba ada badang chna te kitiar kita ki. Ki uja ki. Ye kai te. Site site ra. Ya. Ini ma ta ong kita ki Hynñiew Skum ong ki. Heritage Village. Heritage Village. Heritage Village. Betul ke long tang? Tiga. Oh, ba mari long la. Hate te lei te lei chu lima lei. Tang chu kta ka mut. Ka dor kti snan haju. Tak dor. Oh. Along no kumba ek suit ke se. Tang chin ba mar pynjot se kata. Pynjot pite cha cha bat pite te te. Hate si se bat. Wai pynjot pite. Oi. Esa kawei ka dulong ni ba best. Pynrai te ki khon la ka khmat te pyntar ni ba prang te. Khon la ka khmat. Haduh mynta ruh se? Mynta ruh se. Khon la ka khmat hi ma. Jong Eugene, Eugene. Eugene. Eugene ni son. Oh. Na ka sorkar, District Council. District Council. Ini kti ba shna. Ini baroh kat shna ka. Kan. Ini ka jingkieng ruh. Oh. Wan sngan minik sien. Nani ka jingkieng te poh te ela ka pung se, ta la mynta ma na pung jo. La ka nar ma. Na la kani ka jingkieng ni, ni um te ma long mar tembak ni. Mut da dei um mut ïoh ba kan trol ni. Ba sum ïoh jin mai. Ba sum, sum. Ba sum. Mar chah ïa ma. Te. Khih, khih ada. Mar pyndap um lagi ma. Betul, sa kawei jong ka sorkar ka te ka hospital ni te. Hospital. Te mar te bang na phi te na. Katei ka mei wa tu hospital ba myndai ba ong ke. Tu ba myndai ba ong tu ba, ba nyngkong ni. Ba nyngkong duh ba bru se. Nyngkong ba bru. Te. Mynta long ka jaka bari ka tang te. Ha, ha, ha. Tu ka KJP Boys. KJP Boys. KJP Assembly Boys Hostel. Orphanage se katei. Ngor klang ka tei ka mai, ka ba tei ki mynta. Rai la Shillong shane ka kilometer. 35. Long mati bhang, mari kemak lang se. Jete kan mari klang te te. Ka ba e te hospital myndai se. Tang ba. Mar el ga la te gel tu ga. Ga orphanage. Anak jin orphanage ma ga ma ka. Gini dan. Ha ka dur lo sik. Ha ka dur sik hi mo. Sik ma dei wa simen uni. Simen u tang ba dur sik. Ale ke dur la ka mariang ni se. Ki bru ba wan kai ruh bun ki shane ki sa. Bun. Ka shim sa ki mynta te. Mynshuwa free. Oh, mari pan tiket ïa i mon, ïa mon. Mara u ba. Ba shim sa ki wa. Tawa ji shar ki ang. Mara ai ki mai, i te mo. I la chen trai. No, ka khmah. Ai ma la ka khmah phi ni, ka kmie khmah. Da mai. Da mai khmah, da mai. Khmah. Kumno? Ba la sah teng ha per khmah. Hadien ba wan phet ki na te ma, wan ki shane ma. Ni de la de. Hadien la e ki se, la e ki se kini. Oh, la e ka. Ong ki wan ka la ta long sai ta se kini. Ka khmah nongshai. Khmah nongshai. Kata. Te la ba dei la ki jait syiem nongshai ni ma tip ni. Tang ba ka mut wan te wan ka tip ba than i nongshai ba. Than wei te wan ka. Te wan ka ni te synshar ni ki bla ki jon. Ni, synshar ni ki kam chwa. Rim doh ni. Te wan ni ka khmah te tip ki ba dei ka khon syiem ka briew ka ba. Lah ban synshar te se an ki khmah. Tang. Te ki khon ki ba synshar ha kani ki mut ki khon ta ka khmah. Ba sa jaka da dei ba sapan da dei ba ai um ki sa katei. Chibang sa. Kwah leit rung sha khlaw. Hap suksa. Suksa mo. Hap suksa, hap dalam bagi guide. Oh, ni Mawsynram ini. Mar ba re ki guide te, ni mani ta te. Ong ki ba. Ek suk. Pan melakam ki se. Ha. Pan kmal ti. Pan kmal ti poi mari aliwan la. Oh. Maya ta te. Mane. Pan kmal ti re ta. Ate. Pan char na dik reng char mar ere. Oh. Sa pan chat pan dua te te hoi. Bakha. Ba la mane ki naduh hyndai to. Ma nga te ba jah wa samen nga phi se. La ïoh i kam ka phi sa. Ma dei u ksut di mar la u sa nga te. Ki dus sa la u ka la u sa. Khasi Heritage Village. KHADC. Hima Mawphlang, welcome you too. Te ki Mawana, ma? Mawana. Mawana. Ini sa kawei jong ka hima ïa kane. Ba te u snar ba la da mynjai. Haduh mynta. Haduh mynta wan buh te u snar. To. Snar ba kan snem te u snar. Tip la, kan snem tu la, mer te ding jiri te bro. Ei. Ka Hima Mylliem. Hima Mylliem. Hima Mylliem, ni resort ni ka Hima Mylliem. Hima bha phi. Ha, ha. Oh, Hima Mylliem ka hima ka ba tam hari ka tiga dia. Ka Hima Mylliem te bad Shillong. Ka Hima Mylliem bad ka Hima Mylliem te ka dei ka Hima Shillong, to ong ji ka hima kawei ka. Ha, ha. Kawei ka hima. Ha. Pynpra kine ki phareng. Ka long ka arta. Ki phareng ruh ni ju oi kita, ba long ka kumne ong, climate ira best. Ba ka ju phareng ni ba pang ndai te. Pang te, ndai te. Ba climate long kita hapoh England. Hata ha Scotland lah. Scotland. Mini Scotland. Scotland sa kane smoke di. Scotland of the East. Kan smoke kita.